Ka Maulin Sports Youth Club hadin ki babon teli round ki bala penilekai ha ke jingilekai football ka bala penlong da ketika klub ha ka RPR terik urisau arjar RPR kala poino sya ke bakot ha ka bagi ar teli ki kenhon ki bala poi sya ke jingi kon final ki kentup ya ke umbir bat ke berwah ha ka tegi jingi kon ki rangi lekai na ki tegi ar teli ki kenhon ilekai ki lai kon teng bat ha ka kelas step bat kumju ru ha ka kelamit dan bala ban tep gol bat ke jingi kon kala long ka bajuat bah. Lendir pelihara sudah itu mana lah. Pelihara sudah ada ni. Ya, berapa? Berubah. Berapa? Berubah ni besar. Pelihara sudah ada. Semua Andreu Plus Ramadan. Hadin ba omsyam ladon ki bala ban pen ki jar ha kelas step bat kum juru ha kelamit naga liang jong gino peniat kila penlong no da ketai brikar bat ha ketik jing penikun da ketai brikar ka umbir kelara e ka jing job da ba penrem no ya ke berwah bat ra sendan ya ka khusnam job da ka song pisa ke basan pho hajar tengka rengkat bat ke trofi.
Hakane ka singilawan ru ban sakhi dai kong Magdalene Sokumi Maulong ibadai MDC jong ko Sning constituency kumi kong san haka jingi don lang jong ba Manchester Rani ubriu chairman jong ka Mauleng Maukhan Town Dorbar uba Jeswell Maulong ubriu president jong ka Mauleng Sports Youth Club uba Nickel Rapsang kentup ye kilong kemi kilong kpa bat gi khon samla ke belai ke jingchat ban pensong tanat ia ketika program naga liang jong ikong Magdalene Sokumi Maulong ila no ru ia ke jingirap naga benta ka Mauleng Sports Youth Club naga song pisah ke basan po hajar tengka ke balong daga jingis nok tilang badu MLA kathan uba Jason Sokumi Maulong Lada kedon kenu ke jing syam jing kum ki khun samla kum melawan approach sports club ki balada kum ki nomi khmat ni don hang ni ban senra le phi ban yarap mar keliang ni juong bagi samla ki long kelawai jong kejaj ban riu ni don kam ye ki ndei tang ha ka imlang ka salang ni don kam ye ki ka babun ki liang la ka long ha ki dong ki shnong dan ni don kum ki ni ki program ka pen ki ye ka men sim jong ki khun samla bat ki nong shnong hi bro ka wei Kamen sim jong ka jing eat ka jing burong mar keliang kawan ra la dang idon kum kani ka jaj event bat nga ong ru sa shi kentin nga kwa ban ai ka jing ku ka draw kentu kan pamri sports club bawat ai kanu ka kam jong pi ka ju sa kut no tang shipor ni kan men's camp ba nang ni shikmat pinyo ban host ban don ki event ki ba pair ki program ki ba pair na kamenta ki khon samla ki jongi ni don hang ni ban betin kti lang ye pi Banyarap epi mar keliang, la kalong hatanu keliang. Kerpat ikilok kidra ruban ready no. Bikin wanra sinis kmat. Zoom nanti zoom out kan. Zoom nanti zoom out. Zoom nanti zoom out kan. Zoom nanti zoom out.